Karo water supply at your doorstep. Kibadan kamu hanong po. Pun hakine ki number. Pranyo kendai sau, pranot nyo not pra, but pranyo sau not nriu nyo lai. Uba Charles Marngar uba deu MDC Jongga Mawhati constituency mentaga sengi ula Kyntu ya baro ki paidbah bakin long kiba husiar bat banbut ya ki jing betha ki bala penmena naga por syakapor da ki bor peniat district Jongga Riboy. Uba Charles Marngar da kamansim ke basngokya ula pha ya kene ka khobor sya baro ki paidbah ki bahap apo ka Mawhati constituency bat kumjuru sya ki constituency ki ba marjan namar kumbala pentikena ba mentaga sengi kene ke jingpang coronavirus kala poi hajan Jongga constituency kumta kadon kam bahaya ki paidbah bakin long ki husiar bat ki ba adkar. Shiming na kabu ban I play na jompi ni ke Riboy news channel ban akum gani ko por na don ka khobor lembaga ni ke channel ke jompi bat kita ka long ba hadin bang yubi ya ke jing post ke jong ni yang jing pang coronavirus dan COVID-19 ni ke khlam ni la banong agani gari ke jongi bat nin ke sengi bang yubi apo asam ya ke jing syakta kikat tu kan ni kibriu asam na unin penyang jipang berbo pelong yang ngam banwan berkeren nang bagari ke channel ke jompi ni syaki paidbah nang susnong Jongga Mawhati constituency bat ki constituency ki bamarjan rukumjo kadau pelong nama kidan ki bala syakta hangte hajaki rot asam ke bamar senda bat ki snong ki jongi ki badai po constituency ki jongi de lor kata ngurem ko banwan hang ni bat persai paidbah dia ko awani thu ipi rukumne pi paidbah nang susnong baro ba mendaga sengi ngelawan daladihi siang te abang apoy ham siang ante ngasukman banithu ba nagaliang jong I deputy commissioner Jongga Riboy district ke jongi aga jinge trelang bat superintendent of police nalap mane ba USP jongi uladan aga jingking siang bat kila silno yak tuga jingking siang ban don shu mano yo bandro bat ngasukman ru banithu ba kate ke jingking doi ke badan ong bigat ru kila silno eka mane sini bat hang turu ngalalik banjungo bat nagaliang juga police department dilale ke badan kam ke banga ngawan ni muda kelong banga kwa ban ban penting yano ndai namar bo ni khunyang jingpang ngala ban ong baula don hakyu ja jongi hajakirut kishnong ki popon hi boros kata haka umsiang area kia bam kia di kia leyo lihat sejakirut jadi lor kata kenogrem ngawan kenang ni hawa ini tu IP menne kasni harangkat ke jing trelang bat ke IPR ila yo abanyat kum bakhat artli kisnong kal arklait li kisnong ban pensyai si paidbah kumno bakin sumar nau ne penyang jingpang ban mene ke jing penmena paidbah ngila mana bakin bitsu ban le syayo syahat beri asam lakhang persya da ke jing penmena ke jongi ngila khang persya bakin dei ban sya iki beri asam bakin rong samai kalia bat kibriu jongi na megalia ru kimde ban le asam bat kawai ke jing depan nak benta ki paidbah nang snong ki beran ku kathan ki bang khamyo ban le mene long ba bala sil le ke jingking khang ni ke jingking kimbet pat ban rong na sakhlau sapta ban le asam kata ke di kadau ba ke bangawan nang ni ban ke pat ki paidbah nang snong de nak benta ki rang ba snong ki paidbah nang snong na snoro ban simi ke kabu ban ke pat nang ni Nasukuman menithu bagi ladon kat tu tni kisnong kiba la persang ban snahi delade kikir kisna da kasi kidon kisamla ki belong ki volunteer kisnong bat habakiwan ki kali I check ki kali don ki breu ki wana shabat de nakam da kisnong ki bompat snagit ha kisnong ki jompi snobha ban snai ki git ha kisnong ki jompi bat ban check ba yo don ki breu ki bana shabat ki yo ban rum ha kisnong ki jompi jika ni gede ke jingkat pat sabaro ki paidbah nang snong bat na kalian ke jonga gani ke pon na ke pat ru na ke benda jong ki paidbah nang snong hi jong ke konsumsi baro ko ai aga konsumsi ke bang kadon ke disputed area bang la persang ban fun menena yo jingtip ban na kalian jong ki pulit asam ru ki badan nak dia blok tu ki persang ban perking ki lumsa ban wan ki beru na asam spot disputed area kimsha ye ki beru nang ne na disputed area ban le asam ru Tinggi sukuan bantip ia kata baka bukit jingerung ke jingemi
kalau perking bah hagi ni ke border di jongi dia kadon sa ko weiru ke border ke bakapa ka asam kita gede kita snong lam long dia nak menta ki nom song snong ni ru pat to ya trelang kat bangam patla dal dia banwan sa snong di jongpi lembaga ni ke kubor nak pat ye pi bato nang snal pa gigit ki jongpi bat ye penbet ki prasamla banom sha iki bakin rong snong ke jongpi namar bo ne kunyang jimpang hi ada ki breu ki bana shabar ki yo bonrong ki bala shakta ne kunyang jimpang ki non ra se ki snong ki thau jongi bat ka long de jimma ko kraw nam da ki snong ki thau ki jongi de tang kum ta hi na ka leng jonga bat khado yo wai so ban ai ku bleiru yo MLA jong ka nong po constituency di ba meral bon sim menega sngi da ki jing so kya ma iru dala de hi la poi shom sian ban wan ban pe ya ke jing kham ye ki lenti ki singken baro ki ban rong na asam shame kalia tinya ai ki jing ko play nam ta jong iru nam da ki jing klik ki jong i na ka benda ka yap ka im jong ki nong shom shno jong ni ka tang ka jong tang de ni ki den ba knya ai ku play nam ta jong pi ka ri boy news ba na ai ku play ka pang ya baro ki nong shom shno man ka ki jing kit ba ku riang ki jing ka pang ko mang lang ju ka pang ba pin kan mau ru om tang bangin ko ngu ye ki an ka sarkar rei bangin kan mau ru panwa di ka khamat ka jong play hakum ka ni ka pon ka ba mangi kum ka jai ban reu hi paro nim yo ban mi ban le shano shano ka de ka buk sia re ngi bangin sho hi yo lomi ki khon ki ti ka jong ni lomi ki ba yin asam min mit ban stam ban wa di ka khamat ka jong play ban wa di ka jing ram ban ka pat sho play dem ba ki jing dwai ting ai ki jing ka khu ko do sha paro ki nong song snong jo ka ma ti kon si bat ka ri boy bro ko ke jala bro ko ka ri india hi bro ko tang de ni ki den ai ku play pi sai si ba play jo ka jing so dan ka pi paro ko